Khabor Kapatisi TV. Ka Jingïakhih ha Iran kala nang kalang susu na kisorhe sya kisorret bat hakni ka Jingïakhih kala ne mentala shpausngi. Hadu menta ka Jingïakhih Briew kala poi sya kalai pun ringon katba kiba mensaupat kidon da kispangut. Ka Jingïakhih ki Paidbah persya ya ka sorkar ka dei namar ka Jingïakhih palat ka yo ka kot ka Jingïakhih dor jongkari ka badai ka pisa jong ka Iran habaya nujor bat ka US dollar. Ha kani ka Jingïakhih kila don palat Ngut ki bala syakem ki Paidbah kila perta penrem ya unong sensyar bahak lidu ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ha ka bakila ong ba udai unong sensyar don bor bat ka jing pensi tom yu ka de ka Jingïakhih bat daiban penkud no ya ka jing sensyar jong u ha ka Jingïakhih ha nong ba ilam ki Pulit ru ki ha ban Pyndem no ya ka Suloi jongki namar ba ka jingtut ki Paidbah ka long ka bala isyarkai bat kam hadian ki Pulit ru ki lalet bania Snohkti lang bat ki Paidbah. Kini ki deki video ki bala sapriang ha social media halor ki Jingïakhih ki badai ha ki nong ba baper jong ke Iran. خدا الان توقي ایران یه بی سابقه خدا